Jesus. Oh Jesus. Sengap hasyam. Ublay jeng jing suk un kerkuingi jong kane kapor kebakenta. Tongin ya puson lang bat ngin perkat lang ia ka kubor ke jong try jong kane kapor. Kebenta ke bau try bu aga do anut jenga ia ke bangan sam hapedeng jong pi jong kane kapor kata kalong syapang ba to khmi bah kabenta ka banga kwa ban kran na kane kapor syapang bat ong kumne to khmi bah kanong rim kalong Ephesus san landang de khot ka ba khat san ki kintin ki bong kumne to khmi bah ti kumno phiyai om kum ki bom start hanrai kum ki ba start kene kede kita ke kthien ke jong belai kene kalong shisha kata ke kthien ye ke bau belai ula persat men sem bat kene kalong kata ke kthien kalong ke bakhoi bat ye ke bangi shim haladi kalong ru kede ka thit snam ke jongi ki para banget beik baro hau Jesus Christ ki kintin ki banta ke boong ha kene kapor to khmi ba kini ki sngi ki bangi em kini ki ya ki bangi em ki ya ki sngi ki badap tang de ke jing saudong ni pai kat che bangi yo sngiao tang ke jing ki jing ke bangi i ke long kawan rung hadu ki thleu ying ki para bangi ki reunget ki jong Jesus Christ menin met nang don i wei kong dang phone yang nga i kendo ke jing apo ying po sam jong i ukpa don ka jing shitom ki khun don ka jing shitom yela jong ru i don ka jing shitom but it is snowling i don ka jing snow bisa namar i mat but i kendo kong ngadon haka jing ngadon haka jingyale kini ki sngi ki bangi em kini ki ya ki bangi em kum ki bangek pitip ne em ni don haka ni don haka jingyale ki jingyale haka ni ki sngi ki benta ye ka bangi i kum ki bangek haka thleu ying ki wan rung kini ki jing bat hang ni ke boong to khmi ba kom ki bangek ki jong Jesus kom ki ba ik ki jong belai kom ki khon ki ba suspa jong belai kom ki khon jong ki hima ki jong belai baning kong ka ba kong santam bat ka ba don kam e ki long ka ba menta ban khmi i baning kong yala ka jong ka jing em jong khmi bat to khmi yala ka jong ka jingem jonga la ka jong pi ki jongi tongin ye yit yala ka jong ka jingem hapdeng ki jing hapdeng jong ka jingale hapdeng ka bangi don namadan thma henry to khmi ba to yit ba to pit ba yala ka jong ka jingem to khmi ba kumno pi ya kum ubangek kum ki bangek tongin khmit yala ka jong ka jingem tongin yit yala ka jong ka jingem kum no ke bangi em kum no ke bangi yai bangin yit yala di ban pek ba ban yit ba ban pinti kena ba ban yo i yala ka jong ka jingem kum no ngayat kum no ngaim hatu ngaim nem hatu ni im nem kat kum ka bau belai uche snyo ba ga jing jongi hatungi imnem haka mon jong belai hatungi long nem kita ki breu ne ka breu kum ka banget kalong baga jing jongi ka bo belai u chem snyo ba ne em bangin yit yalade khamit ba bato khmi ba banengkong yala ka jong ga jingem ga jonga ka jingem jong fi kalong janai ne
khmat jong belai ke jingat ke jonge kalong jamai ne khmat jong belai ngilong ne em shisha kita ke badak rengyang ke jingat ngilong ne em shisha ke badak rengyang ukres bangin yit bangin khamit ba yala ka jong ka jingat to khmi ba kumno piyai kumno ngiyai lok be ngin yai hapdeng ke jing bat ngin im hapdeng ke jingela ka jing im jongi ban kok ngo ye ka mon jong belai ka jing im jongi ban pen sngau bahai yo belai ka jing im jonga ga jong pi ai bo belai un cham sngau ba baga jingai jongi kum bangai bangin long kita baga ta ka jingai jongi kan long janai hak mat ka jong belai bangin long kita ki breu ki kum bangai kum ki bangai bangin long kita kebala dak rengyeng haka jingai bangin long kita kebala dak da kres haka jingam jonga laka jongpi kum ubangai tok mi ba te kum no piat om kum ki bom start ubam start ka theo ya ubam ngej ubam start ka penpau ba ulang udai uba bi ro ubam start ka theo ubre ubam ko ngo yo blai ubre ubam le ka man jo blai ubre ubam syap teng yo blai ubre ubam pen sngau bahai yo blai ubre badap tang kata ka jingem ka pen mong ka pen sngau si ka pen thang yo blai ubre udai utaken ke ong hang ne uday ubam start henry ngi kum ki banget pi kum ki banget ngin om long kita ki breu pen mong lene ki pen sngau se yo belai bangin long kita ki breu ne ka breu ban khmi ba ban khmi ba ban yo i ba ban long tikna syai kedar yala ka jong ka gm hatongi menta ngi long ne em hang ni kum boong kum ki basta tok mi ba kum no piyai om kum ki bom start henry kum ki bastard kum ki bastard ubreu bastard ubreu bastard ublong ubanget yo jisu ubreu bastard uday ubreu balap diang yo jisu ubreu bastard ubreu ba i yo jisu ubreu bastard uday ubreu ba but yo jisu ubreu bastard ubasumar kendong yala ka jong ka jingek ubreu bastard ubasngau skam hala ka jong ka jingek haga how Jesus Christ ubreu bastard ubatay laga jingem jungo how Jesus Christ ubreu bastard ubatay rekom je ka ying halor umausyang ubaskam ubam kiro lok ba ki paralo ang tok mi ba hato ngalong ubange hato pilong ki bange ngilong ni em ki bastard ubastad ia ka bawa khmat ka jong belai hot ubreu ba i uba syakriu ba but yo belai ubreu ta wa pen sngau ba yo belai ubreu ba le ka man jong belai khmat ka partai baro ka pau bat ki ibig bhai henry haga dorbar beneng ka jong belai haga khatsim jong belai haga naka syuki sim jong belai ulang to ubreu ia ka bawa belai u cham sngau ba ba belai nyau i ulang ubreu ubastad keng ubastad anai kalong yingi bangin yit ba bangin kmi ba kolok be yala ka jong ka jim hatu ni don em ha ka jingak pet yela de bat yit yela de kmi ba ekapor bat eka ayam ye ka ba utrai ula krenshai ke boong on the pure uding limbula kilong kisla jung lai sedang man milong pitip nem kala yur te kala hajan on the pure la jai kini ki ei ro pinte boong ba u ulajan haka jingkang
Lajana ka jingkang ban wan no. Kum ki banget, kum banget. Ye kamilan ti parabor, kiap kamilan ti parabor. Ala no men wan try. Ala no men wan jisu. Ala no men wan belay. Lano men wan try. Kibi eat ki jong belay. Kilong kibi ap kamilan ti lano men wan try. Lok ito kami ba, bato yit ba. Try wan hanu ko por. Pinlong kilong nginlong kibala kloy ban syam batu jisu ban lek no ro ban don ro hagata ka rijing kular hagata ka ri ko belay la kular fi ukulare ngi un ay fi un ay ngi wat fin yo long ro kum ju ki khon ki ba e ki ba the su ki ta ba the man sem ki jong belay hang ne pertai pi ma ka jing sngo se hang ne pertai pi jau ki umat hang na poy hang te bade u belay un nyat no e ki umat jong pi u blen ay pi ka jing kemen u blen ay bigat ka jing sako kum ki banget ni kamilanti bat ni up kamilanti ala no men wan la no men wan saudong ni pai ke partai ke ba ki win saudong bangi pai ke ba menta ke partai ke ba mtikna hari kum ki banget tungin kami ala no men wan try bangi ni letna ublen ker kui fi Ublen nakar kuing i jangan nak kubor ke belengkot jangan nak por ke bakenta. Ublen kar kuing i baro lengba i feed kumju i perlok ke badan hane ke por ke bakenta. Ublen kar kuing i baro ngi kuak banya dua ni mata ke jong fi. Kilok ke beit hang nuang no fidon i kuak ban dua mata jong fi. Bat ni dua ni por mata jong i baba rekum jo. Tatoi si mentalang baro i pendam ke jing dua lang. Tungin ni dua lang. Try ni aingu ime try ko Jesus bi jang ne ka por ke bakenta try ni dap able ka jing snyaw ngu ime ko try ni dap ka jing aingu ime ko pa namar ke jing ba namar ke jing e namar ke jing isnai ke jang ne try nga duai ko bele be try me nge snyaw san e try me nge lam ke por bara try me nge penshek boring try me nge kershan boring ko try ya rap ngi able be e ka bangin nang ban kami ba ya la ka jang ke jing em jang ye rap ngi ko try bangin yo ishay kedar ga jingem jangi hato ngalong ne mu bejana ya khmat jome hato ngalong ne shisha ko try be yo to brain to banget ablai e ko me tham snyo ba ko pa be jonga ko try jisu be ye rap ki lok ki par lok kom jo ko be yo snyo ye ne ka khubor ga jome pendap ngi ko try be ko pa be lang ba ka bor ka jong men same ko jome sungi dua kar khoi ki lok kar khoi ki parlak kar khoi ki para banget bara try kar kho jisu be try kar kho jisu be jenge oh blai jonga hallelujah try kar khoi kong na kar khoi ni baba ar kum jo try kar khoi nge blai jong ne ka por try ka bangi it ngi shangi ame blai ngi dua bat ngi pan ne kar temu jisu hala kar taru de amen but amen.